Kani ko por nga kwa ban penpuli fi ka ketin ka sung ublay na ka shiti shagi Galatia kalong ka ningkong ka dekat ka shipong. Hangni ko ong hatu mentang bho ye kibriu ni ye ublay. Lani ngawat ye ka ban pensngobha ye kibriu. Ladang-ladang pensngobha ye kibriu ngamlong usyakri u Jesus Christ. Ladang-ladang pensngobha ye kibriu ngamlong usyakri u Jesus Christ. Kini keketin ke zoblay ka penket mau yangi. Baladangi kwa ban pensngobha ye ublay. Nginom pensngobha ye kibriu. Kadai yangi bangin iye ye kibriu. Kadai yangi bangin syakri ye ki ban burom ye ki ban nyukor ye ki henry pan kamde yangi pan baki briu kindon hapdeng zongi barublay ainuk sai fi kum u Daniel wat lada u us iem henry u Daniel umtre pat ban pensngob hayus iem kum ju u Shadrach Meshach Abednego kimtre ban pensngob hayus iem ki jiet ban pensngob hayu blay henry u Herod upilan kinipan kidei ke bapen sngob ya kibriu teka jing hikai hagani ke sngi ka pen mau yangi nagani ke tin ke jung blay bagadei yang ai fi ban pen sngob ya blay tungin jiet ban pen sngob ya blay haga jing im ke jungi da ka bangin sange ban pen sngob ya briu kan mentoy ayu la dangi pen sngob ya kibriu ladangi pensngosi oblay kamdan jing mentoy e ruem henry ladangi jit ban pensngobha oblay ublay un ai ka jing kwa ka donut ka jongi ublen kur khu feeling bagani ka jing snap jong fi ka jing hikai ka balingkot hangni ka sngi to nginang ban pensngobha oblay malaga sngi ka jing jongi ublen kur khu fi namta ka buram jong o amen.